te monta ka sngi ble o kan mo ban pule baro laitili ki jing pule ban ngan sa simtang na ka gospel kat kumo Yohanes kalanong ka bakhat sao the court baning kong hadu khatsan jisu ustangum ne jisu longi ki wat kuslai but was ngodiao to nget how ble but to nget hangaru matrai jisu ru latip bangidon hakapor lockdown mo so wangi kumno wat kuslai was ngodiao but katkum kane ka jing kai jungo lada ngilong ki ba kuslai bat ki ba ngodiao ka daw galong ngim nget jisu hila batai mo nget how ble but nget hangaru nangta finyiru dekat pra u Philip ulong hau kotrai to panise yangi ya ukpa tang katangi don kam nate ban yaro kini ki apostle kam tong Philip kum no wang ko try ngim don kam chupni yangi ya ukpa but finish labiang ngipan kum no ngi duai ko try yarab yangi ko try planning na jingpang ko try simno ni corona ne ubun jaji jing duai ngi don mo ne ayengi ka iyeng kurkuine kunjanga ay jingtre sarkar kine boro re Philip no paningi ya upa atang kata ngidon kam nangta snga mata sngi sagawe ki gentian ba trai ngidon kam banya snga ba de gane lenong ka ju dekat ba ar don shibun ki jaga shong ne hakiying ukpa janga but nga ngan let ban pan kre ka jaga na banta jomfiru kita na plan jomfi ki bating ka jing yap ki bating ya ka jing wai no jang ka perte ki bating harukom na banta jongki snga ba don shibun ki jaga shong ne haing upa junga but nga let ban pan kre ka jaga na banta jomfi te no jing kuslai no jing tieng namar lada da haba uble un khodeng ina gane ka protection ngin let ula let ban pan khre ki toi kamera te manta ki toi kamera ki dang thli re ngeskem u namar kane ka de jing kular jung jisu ai ba jisu bala ai ngi kine ki tien uble mata gasngi hak pedeng kane ka lockdown ngin puson ngin duai lang hayeng but ngin nget scam but uble un supplying in aga jing ting un aing ka jinget ka scam ha ka jingim bom chugot but uble un kar khu ka dai fi pa baru khon baru man sim ba khuit la shairu